Kiseng nong khayi jhur bakantup, yakakasi jentia Fresh Vegetable Suppliers Association, Shiliang Traders Association, Batkayeudu Traders Association, kikentu yu ubakan sing lengsyang, ubreu presiden kamau kanrau Blok Kongres Komiti, baun pendilam ikimarap jungkinorap, wat na kinong khayiru kumju lada udan lat, syakijaka balakdor lasya sausya. Kane kakenhun jong kinong khayi jhur, kelashimru ekarai bakin tep lane khayi jhur, katbau bakan sing lengsyang, umpat pensyai ya kajingkano baka association kabudor ban khanyot ben ya kinorap. Kilapan pauru balada kador kala laipau ne sapotingka, ulade ban wan syakmat ban ya tenrong lam ya kakam ban penya iyo ikimarap ban pen iya mikinorap henrei om ban pensyit harensan kumba ula kren ha kajingalang hathenroi. Halor kajingkano badon kita kibanadin bakersyan ya ka association. Upresiden jong kate kakenhun, uba bristar lengdo ubre upresiden jong ka Kasi jentia Fresh Vegetable Suppliers Association. Uladawa bawa kansing udah ban pensyai namar ya ka association lapan yai tang dagir khot jongka. Kane ka kanhun kalapan pauru gajing sukya. Halor ka jingkano baka association kabudor tang santingka. Kalong kaba omlak ban pediang namar kador kudam kadai henyu tingka bat kador calan kadai khandai tingka. Kum kinong ilam jongka association ngasngo ban penpau kata ka jing sungsi ka bakrau. Ban ngasnguru ban penmap nak hipai ba nongrep. Halor ka jingsya kentho kaba nakaliang jongka association kala khnyot dor bat kala bu dor ya kita kimarep. Nrai ya kita ki bro ngasngo ban kentaj war. Nakaliang jongi namar ba lan supensyai fi kumbala keren dai wei riurung ba hapo ka jingilang kaba long hapo thenroj. Kadon ka jingkren ka baong ba hapo guati kadon kata ka jingde chur life house of tengka. Hendrei nakaliang jungi ngisngo ban kerpat ya tu riurung ba ubala kren to ba lada kador kala life house of ngakerpat yu ban wan syakmat ban ya terong lang ya kam bat ban yarap lang ban penjajau ya kimar jong ginong rap jungi om ban su pensyit tang hapo rensan ya kipai ba bat ngam kwa hiru ba kene ke bro bakan lek rung sya politics namar ngitip saya kene ba udai ubri ubalamut ban yakun election baru agi video keren dia kata ngamtip bat ba kae ke jingbut bar kae ka jing keren jung habai dei berkene pi habai keren ba kata nai na kaliang jungi ka sion ngan yathu ipi kene gadai kae ke jing persyang jungi kajing persyang sungi ngiseng ya kane kaseng ru kumno ban yarap ya ki pait nongrap bar kumno ban kentiu ya ki parari kumba kamuto jung kaseng kadai kentiu ya ki parari lingba ka khayi kata kadai ka thong jong ka sion jungi ngiseng ya kane kumno ban kentiu ya ki pait ba nongrap om ban khnyot ya upara khasi namar rapi keren ya kata long belai kim ya pait nadu mensyua habai dai bat kadai ka jing jong kinograp menta pat ki i tang batrai khasi ki wo ki atan kilek ban ya kawang kete pat rai kai ka jing keren jong ki tai pat kalong ka ba ngi ga sion ngila long kum kita kinong to pelen na kinograp ka ba san kang thiet hapo guati de chor life house of tengka kata kadai ka ba kata mat yong yangi kum keseng basa ko weru hajing sisya kumbure rung ba kila dei benwan syakmat lada don kano ka jing lada don kano ka jing bom yas tho ne kano ka jing ngan keren be kata haga jing sisya kila dei benwan syakmat benwan syakamit jing ya keren bangin ya discuss ngini sim ya ka ka babahatam hendrai kim sim lawan tang ban ya keren wat si kentin ru kisu kentho bai puk hapo media kene ka bom la long ka bangim la ban pediang nakaliang jungi bat mata kasingi ngila lum ya ka general meeting dan nakaliang jungi ngila sim ya karai ba ngin sange khalembu por kat ba uto uri orang ba bat kito gibriu ki bakren ha kato ka meeting ka balalong hangtai kimla banwan pensyayangi ha kano kanong rem bak yang ba sya gua hati ki la ba de life house opo tengi kwa ya kata ka jing pensyai ba uto uri orang ba de banwan sakhmat ban ya trei lang bat de ngi nakaliang jungi ru ngin ai ta kamare bo ni rap ban penlej lam lada ula kata ngi so kuman baki nong rap jungi kin em ngai ngasungsi ba dei ban pensyit tang hapo ransan ya ki pai ba ban pensuthu baklai ki pai ba nong rap jungi namar kum ko sion hi isgo ba ha kaching long meeting managni tiyo hapo thanroj
na don kibrio ki bakan tho ya kalsion ni kom kalsion kata jing kan tho ka ba kem pan pau kerteng geng kai kata kalsion ka banyon ni nong ram han rei pa nak liang jongi para kalsion te nilai lum lang ta lomba kini kinong kit kam kilawan mi khman namar kai ka bas nok ta mo diong hadu kata halor jing kan tho ha ka tu jing lang ka balong han roi rei kai ka ba kalsion hil du miswa ka long ba na ka por sak por ka jing e chung nong ram kham tam kan ka por lockdown ta menu bai rap ya kinong ram man kren ya jing e menu ba shong meeting ka po agriculture dei mi ka option iskau ban ai buram ya minister jong ka rap karyang lang ba ka jing kren lang jong i ladu arjar arpho sangwan kan ka lockdown hadu arjar arpoi dei jing sim khialang ladu ki director agriculture ladu minister agriculture ladu ki option ba fair kai ba ngilum lang kalong nakam ta bawan kini ka lockdown ka klam kumno ban la ban penyai baik penyai renti habi dei bat telun ya kini ka marab sakwe pat ki jela kata idu thia adu dam kom ka option nakam ta ban kren ban pembiang ki karpas ban pembiang ladang sidong mo ngikren namar bakinong rap ke layap omyo caka balai de seyo dei ka option ka bai kren ya kata kaban pelesang ya kiyau keleng-keleng pi ini halat semit runo keren ya kini ka jing iu namar ba ya kini ka yau hang ni namar gi i bagi pai ba nong rap nak tai ka thain keleng-keleng de ka thain kemyo caka balai de seyo takadau ngi bu khnang ya te ka yau lang ba ka jing ya perkhat lang du minister du ka tenaga agriculture du ka action takadau lai te ka yau hang te nam ta ban song de jing de kinong rap khnang ba kinong rap kenyo kalat ban bela kamai cakpo ld kata ka thong jong action kamdai tang bam yarap tangki membar jong action hare ka thong jong action hi kalong ban yarap kinong rap hare kai ka mi pat ha ka cinglang na po thunroi kalong ba lakan tho ya ka action but way na prang jong kitu kiba kren ha ka cinglang kumbangi la i ya po social media uba kan sing mo way na president jong ka kongres maupun roblok reu ong ba idawa ya ka sarkar ban penduk no ya ka action rei kai ka ba wat ka constitution jong kari india ro ka kransai ba om sem lakhang ya kinu action barseng kata ngaong ba kan sing puli chwa ya ka constitution jong kari india ada pham panang ban puli sobha wat kan tho rumah wat chuchuler yo ka khamrain ka la chaladi bai pelong mentasi kadan halo kalong rem ka ba ngisak kan tho kum kinong supply johor namar ba ki ong bangi kechat ya kinong rep ngaskwat ban pesai kinong rep namar ba la yap he kayo ngimla li aira namar ba wad ka sarkar ka menurut buduan marki ki hapej la bun johor katat kayo kamut long mentang adon kam arfo berni udkhar malik johor yang upan arfo berni la tanga ai sau pho ka molayap kayo hanrei kinong rep ki bustu la dangipan arfo ki warasan pho kadi hakata ka cengiyap yo nomor ba kini kinong rep long kimdan kata ka jingkhen ba kinwara kumno tang bala long ot kilawan nolum la yap yo pat chak no kinong khai kan ba kimtip ba kinong rep ba pli pat ujur bala long belot ki hap ot de ta kada long ba kayap yo gan kane ka cigi bu luar kalong ne phi nomor ba udkhar manta subati la dangi ai salan khandai tangka kamut la da ai tangi membar jongi kamut da ai phan ka kamut ngisap penhiar no tu istengka le bro khoi na takada na kaliak ba option ni ka penbet ba ngin ya peniat bi ka juga dor ka salan serkar kin ba unu member ba unlike ben sak nyat kin ta le we yak than phung ta kami ha ba rai na kane ka ching ya penbet dor ka babu dor ngi ya kane ka ya kinong rem kadi kat kum ka ching snap na yo ta ya sa yo sipo tangka long ngin ai khat aram long ra ngi hap snap ya kador yo ngin bu pada miet kin namar hayo kabun kador ka bis foto kar dan ka bakhat a khan lai dan ka bakhat we dan ngi hap simi tu kador pedeng kin ndei bang ngin ai bakhat lai tu la wan tang musur ba sinumber ba spesial rangi hap simi kador pedeng kin pe bingan yesu lada ngimbu dor na kalian ka osian kum kinong elam ka ba kit khiai kinong rap ma lada kimdon kinong rap kinong khai kimdon kamu long la kimdon kinong rap kamu ngim yo khai ra klem mujur ngin yo khai nai ta mengaku percaya kau wei babu dua kani ka osian ma piong ka osian ma piong ba khnyat dua ma piong ya kani ka ba khnyat dua la dangi khnyat dua unong rep umara ra kamar hingi
Namar halas kadi kayo du kaban ngi habli di sayo du be. Ladang knyat ngi kadar kamut unong rep unong mara ba.